Katanat District Council Affairs hak jeng trailang bat Kakasi Hills Autonomous District Council KHADC hak arpu khandai trek unaitung arja arpusan kala penlong ya jeng ai jeng hikai halor ke Digital India Land Record Modernization Program DILRMP. Kini jing ai jing hikai kedai ban pensu tho pat ba ban ai jing hikai kumno ban register ya ki jaka puta dakilat digital ki balong kat kum ke jok thamai jong ke jing ya lenti jong ke technology. Kadai ke program kadai nak benta jong ki jing pentrai kam ki bala wan ra lingba ke Department of Land Resources Ministry of Rural Development jong ke Sarkar Meghalaya. Kibriyo ki bala long kum ki resource person hakari ke jing lang ki kentup yo ba James Marwan Additional Director of Survey uba James Pathau bat kong Lavinia Lingdo ki badai ki Public Awareness Volunteer. Lapan long kini ke jing ai jing hikai Hatrisam Hall Office of Deputy Commissioner ke West Khasi Hills District Dongston bat lapan ya dau ba Powell Soklat MDC ke Mauthat Raishan ubadai ru Executive Member ubapet ya ke khendau ke siap ha ke balai don lang ru dau ba Jurisman Yau Pniau u MDC ke Nongston bat kiwei ki riu rang ba bakentop ya ki Nongsan Shar Hima ki Nongsan Shar Snong bat kiwei pat na keleng kathan. Kai ke jengmut jo kene ke skim ko long ba ban yarap ya ki diskonsil ban sana ban computerize dan digitalize ya kita ki land record mar kumolong menta ki kod jaka kod putra jong ni kamtam jong ki rikasi jentia ni shu ya tho ya tar untuk teng gitu ki kod jaka na lawan ki bu ki ying snong ne kedon berteng kita jaka dia lawan da kawai pada ke dorbar teng gitu ki kod jaka ki jano Tegadon tengteng ki dara yap kimi kipa gadon ke jing ru jing mentoi tengteng gini ki khun ru kim tip gitu kod jaka dai computerize kemud kila ban wat man ngin sab bu da ka app suba kila ban wat ya ki kod jaka kod putra ke baya dai ber ke jaka jong ki lengba ka keyboard komputer bat ya kini ka de jing sedang bat kan kai ka ba ngile gini kod jaka ka longba kat ka kendon an ka ba ka diskonsil ka lapas but kaba sultanat ni kalong bakani ka scheme kampen kela ya kar kombat jaka kaba kibat jaka haduk mata put kar kombat jaka puta jongi ki khun kasi jentia ngi bo ngi kan penek gaju ke super kalong ba mata kalong computerize kata gadai jengmut jo kani ka scheme but ya ki kod jaka hakani ka scheme kalong bangi don kam banling bat kamam kanang ba kanum don ke jing bakla ya uput usam Namar kar kom thau khamwa ya ka jaka puta kisno ki thau jongi la chu thau da ka rakiti ki method ki ba kam dei kar kom rei nang ba kini ki computer len ki computerized map nang bangi le nang ba ki bor jong ki dur bang action na ki drone ne ki lidar technology kemud ba yakin ki yu ya baro ki plot ki don ki jong ki coordinate but ya baro ki plot kin ai da to alpin Wai to alpin number kalong ba uplot number jong katu gajaka undai betang tu gajaka kanum pausu sano bat kane kalong unique unu number bat unum repeat su kumbolong mata number jongka deka epic jongpi bat unu number udai betang jong katu kau jong tu briu unum repeat su sano bat ha ka pakado na Sultanat ya kani ka scheme ko ba ngtang yuan pen sai ba usim jo kimanong ston pen pau ba umdei tangi kine ki senong ki ba lawan ka ni meeting kwa ban le ya ke hima bro ko we khanang ba kalawei ki jongi kin don ka jing ka japut ne ka jing kini jaka le ne ka jing sha thombor ki jaka namar ba la don kan no ka jing pen kala ya ki jaka ki puta ka jing ya di thet kan habyat kat kine ki record ki bangin sasna mata tengah kerpat ya ki iwei inong sang senong badon ke jaka ki try jaka kin wan sakhamat pengin penya jaga ni ke survey khanang bakan long ba job khanang baka lawei kari bekerja benriu jongi kandon ke jing songsuk sangsan kanum don ke jing kini jaka puta ki bangi thau senong teng u yau tu pita nan u pep pengiatan teng kitan penjam teng kitan pen te kadon no ke jing pher hapadeng watang ha ka ke jing thau ke ju jaka ro Habatin, pej bahagi ki shop, ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom.
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta ka sni Lawan Ra Shapi, the office, Johor Commissionariat of Food Safety, Shillong, Meghalaya.